Khublei shibun paralok ba phi peit bad kyrshan ïa ka Khasi Data. Bad ha kane ka kynti ngin ïa peit bad sngap ïa ka jingïathuhkhana na ka phlim The Lord of the Rings. Mynta katba u Sam bad Frodo ki dang ïohthiah, u Gollum u la par sor sor, bad u la thmu ban tuh ïa kata ka sati kaba u Frodo u la deng ha ka ryndang jong u. Hynrei hashwa ba u Gollum un bthat noh ïa kata ka sati, u Frodo u la kyndit, bad u la ïoh ban bat ïa ka kti jong u. Bad hangta une u jingthaw u la ïakhun pyrshah ïa ki. Hynrei da ka jingïalang jong kine ki arngut shi paralok, ki la lah ban pynliem ïa u. Bad haba u Frodo u la pynap ïa u da ka waitlam na ka ryndang, u Gollum u la hap ban pynrit noh ïa lade namar ba u la sheptieng ïa ka jingïap. Mynta u Frodo bad u Sam ki la teh noh ïa u da u tyllai na ka ryndang, bad ki la ring mraw noh ïa u. Namar ki sheptieng ban pyllait ïa u namar u don ïa ka jinglong kaba i shyrkhei. Hynrei u Gollum pat man ka por u ju ïam, u ju kyrthat ha madan ban pan map na ki ba kin pyllait noh ïa u. Haba u Frodo u la sdang ban isynei ïa u, u Sam pat u la ong ba kim dei ban pyllait ïa u, namar une u jingthaw um don satia ïa ka dur khmat kaba lah ban ishaniah. U la ong ruh ba lada kin pyllait ïa u, kin sa buh ïa la ka jong ka jingim ha ka jingma, namar une u jingthaw un sa pynïap ïa ki ha ka por ba ki dang ïohthiah mynmiet. Hynrei haba u Gollum u la ïam bad u la kyrthat, kane ka la pynsatia shi khadei ïa u Frodo. Bad mynta u la kylli na u ba hato lada un pyllait noh ïa u, un pyni ne em ïa ka lynti ban leit sha Mordor. Bad u Gollum ruh u la ong ba u tip bha ïa ka lynti, namar u la ju leit teng sha kata ka jaka. Bad u kloi ban ïalam ruh ïa ki mynta. Bad mynta u Frodo u la pyllait noh ïa u, bad u Gollum u la ïalam lynti ïa ki ban leit sha Mordor, ka jaka kaba kin ïoh ban pynduh noh ïa kata ka sati. U Saruman pat mynta u la dep ban shna ïa ka kynhun shipai jong u, bad u la ïoh ruh ban ring mraw ïa ki arngut ki hobbits kiba dei ruh ki paralok jong u Frodo. La sngewthuh ba u Dark Lord naduh ba u la shah rem, um don shuh ïa ka dur, hynrei u la shu long tang ka rngai ha ka dur jong ka khmat. Bad u Saruman pat u la shna ïa ki shipai orcs ba kin shakri ïa u, bad ba kin pynïoh pat ha u Dark Lord ïa ka sati, khnang ba u Dark Lord un ïoh biang ïa ka longrynïeng jong u. Bad ma u bad u Dark Lord kin ïoh ban knieh noh ïa ka Middle Earth bad kin synshar ïa ka. Katba u Strider pat bad ka kynhun jong u ki la bud dien ïa ki da ka jingthmu ba kin ïaleh pyrshah ïa ki khnang ba kin ïoh ban pyllait biang ïa kita ki hobbits. Bad mynta u Saruman bad ki shipai jong u ki la leit ban her thma ïa ka shnong Rohan da ka jingthmu ba kin ïoh ïa u dewïong bad ki dieng, khnang ba kin ïoh ban shna ïa ki tiar thma jong ki. Bad mynta u Saruman u la leh donbor ïa u syiem jong ka Rohan, ha kaba u la ai ha u ïa ka jadu kaba pynlong ïa u ba un ym tip briew shuh. Bad u la pynïaid hi ïa ki kam da kaba u la buh da u shakri jong u. Bad haba u khun pyrsa jong u syiem u la leh pyrshah ïa u Saruman, u syiem u la pynryngkang par ïa u bad u la beh noh ïa u na ka hima. Mynta ki shipai u Saruman ki la pynkhreh ban pynïap noh ïa ki paralok jong u Frodo, bad ki la thmu ban shet bad ban bam doh noh ïa ki. Hynrei ha kata ka por la wan poi ka kynhun Dark Lord, bad kam shym la shah satia ïa ka kynhun Saruman ba kin pynïap noh ïa kita ki hobbits. Bad kane ka la pynmih jinghuri hura hapdeng ka kynhun Dark Lord bad ka kynhun Saruman. Bad ha kum kata ka por kita ki arngut ki hobbits ki la ïoh ïa ka kabu ba kin phet noh nangta. Bad ha kata ka por sa ka kynhun shipai jong u khun syiem ka Rohan ruh ki la wan poi hangta, bad ki la thombor lang bad ki la pynïap naphang ïa kita ki shipai, bad ki la thang pynïakhong khait syndon ïa ki. Bad haba ka step ka la poi, sa ka kynhun Strider ki la wan poi lang hangta, bad mynta u Strider bad u khun syiem ka Rohan ki la ïakynduh. Haba u Strider u la kylli na u ba hato u la ïohi ne em ïa kita ki arngut ki hobbits kiba don lang bad ki, hynrei u khun syiem ka Rohan pat u la ong ïa u ba ha ka jingdum jong ka miet ki la thombor bad ki la thang lut ïa baroh kita ki shipai. U la ong ïa u ba un wad hi hangta, ïoh ba lehse kita ki hobbits ruh ki la shah thang lang hangta. Hynrei haba u Strider u la pyrshang ban wad, pynban um shym la shem satia. Bad hangta u la ïoh jingtip ruh ba kita ki hobbits ki la lait im na kata ka jaka bad ki la phet rieh sha khlaw. Hynrei haba kine ki hobbits ki la poi ha khlaw, hangta ruh kim shym la ïoh jingsuk satia, ha kaba mynta uwei u orc u la bud dien ïa ki. Bad katba kine ki hobbits ki dang thmu ban phet na u, ki la kiew ha uwei u dieng. Hynrei u orc u la ïoh ban bat ïa ka kjat jong uta uwei bad u la tan ïa u ban pynhap sha madan. Bad hangta u la thmu ban pynïap noh ïa u. Hynrei ha kata ka por uta uwei pat u la pyrta bad u la maham ïa uta u orc ba um dei ban pynïap ïa u, pynban da ka jinghylla jong u, uta u dieng u la kyndit bad u la plie ïa ki khmat jong u. Bad da ka kjat u la ïuh ïa uta u orc, bad da ka kti pat u la bat ïa kita ki hobbits. Bad u la ong ïa ki ba pleng, phi ruh phi dei ki orcs kiba rit mo? Hynrei ma ki pat ki la jubab bad ki la ong ba em, ngim dei ki orcs, hynrei ngi dei ki hobbits. La ong ba uta u dieng um ithuh satia ïa ki hobbits, hynrei u ithuh tang ki orcs, namar ba u shun bha ïa ki, naba ki ju pom pathar bad ki thang dusmon ïa ki dieng jong kata ka khlaw. Bad mynta uwei na ki hobbits u la ong ïa u ba un pyllait noh ïa ki. Hynrei uta u dieng pat u la ong ba un ym pyllait ïa ki, tad ynda haba u la ïoh ïa ka rai na u nongleh byrtong bali. Bad dei tang ma u ba lah ban rai ïa ka ïap ka im jong ki. Hynrei ha kata ka por ka la mih ka jingthaba kaba phyrnai. U nongleh byrtong ba lieh u la mih hangta. Hynrei u la ong ba uta u dei u Gandalf uba mynshuwa u ju kup ïa ki jaiñ kiba jingum. Hynrei mynta pat u la kup da ki jaiñ kiba lieh, ha kaba u la kylla dur naduh ba u la hap ha ka liewlong jong u Soitan. Bad haba u la ïakhun ba u la lah ban pynïap ïa u, mynta u la ïoh ïa ka bor kaba palat liam, ba u la wan phai pat ban ïada ïa ka Middle Earth na ka jingthombor jong u Dark Lord. Hynrei ha kawei pat ka liang Gollum mynta u la len ïa la ka jong ka jingim, ha kaba u la ïalam ïa u Frodo bad u Sam sha Mordor. Bad katba ki dang ïaid, ki la dei ban jam lyngba kawei ka jyrsieh kaba dap tang da ki met ïap jong ki briew, ki elves bad ki orc. Bad u Gollum u la ong ïa ki ba ki orcs kim ju kham ïaid ïa kane ka lynti. U la ong ba imat ka la don ka thma kaba shyrkhei bha ha kane ka jaka, kin sa shem ïa kita ki met ïap hangta. Bad mynta haba ki la ïaid biang la ka lynti, Frodo u la ïohi ïa kawei ka met ïap. Bad katba u dang shong ban peit ïa ka, u la hap hapoh jong kata ka thwei. Bad haba u la ngam shapoh, u la jan ïap jyllop, namar ba u la kyndit palat ban ïohi ïa shibun tylli ki met ïap kiba don hangta. Hynrei don bok ba u Gollum u la ïarap ban pyllait im ïa u. La ong ba mynta u Gollum u la don ïa ki ar tylli ki jinglong, ha kaba teng teng u bha bad teng teng u sniew. Hynrei man ka por ba ka jinglong basniew ka wan ba kynshoit ïa u, u Gollum u ju ong ïa ka ba kan phet noh na u, namar mynta um donkam shuh ïa ka. Bad u la pynlong kynrad ïa u Frodo, bad u la ong ba u kynrad jong u un pynbiang lut ïa ka jingdonkam jong u. Bad ha kata ka miet u Frodo u la ïarap ïa u Gollum ba un kynmaw biang ïa la ka jong ka kyrteng. Bad ha ka jingïarap jong u mynta u la kynmaw ïa lade ba u kyrteng Sméagol. Bad u la ïathuh ruh ba hashwa ba un ïoh ïa kata ka sati, ma u ruh u dei uwei na ki hobbits. Bad hadien nangta ki la ïohi biang ïa u Rngai ba shong halor jong ka rokot. Bad u la wad ïa ki, hynrei don bok ba ma ki pat ki la ïoh ban rieh ha trai jong uwei u dieng, bad uta u jingthaw um shym la ïohi ïa ki. Hynrei ha kata ka por ka sati ka la kynshoit biang ïa ka jingmut jong Frodo ba un deng ïa ka. Hynrei u Sam pat u la bat ïa u, bad u la pynsngewthuh ïa u ba um dei ban deng ïa kata ka sati, namar la tip ba u tang shu deng ïa ka, u Dark Lord un sa lap ïa ka jaka ba ki rieh. Bad kumta haba uta u jingthaw um shym la lap ïa ki, u la leit noh nangta. Katba kine ki lai ngut pat mynta ki la jan poi artat ha ka khyrdop ïong jong ka Mordor. Ha kawei ka liang pat, haba u Strider bad ki paralok jong u ki la poi ha ka khlaw, kim shym la ïohi shuh ïa ki hobbits. Hynrei ki la kyndit khatlah khatïai haba u Gandalf u la mih kynsan hapdeng jong ki. Bad u Gandalf u la ïathuh ïa ki ba haba u la hap ha ka liewlong, u la ïakhun ïa u Soitan bad u la pynïap noh ïa u. Hynrei hadien ba u la lait im nangta, u la ïoh bor thymmai bad u la wan phai pat ban ïada ïa ka Middle Earth. Bad u Gandalf u la ong ïa ki ba kim dei shuh ban khuslai na ka bynta ki hobbits, namar u la ong ba u la dep ban phah ïa ki sha kawei pat ka jaka kaba kham shngaiñ na ka bynta jong ki. Hynrei u la ong ïa ki ba mynta kaba ki dei ban khuslai ka long ïa ka shnong Rohan. Namar mynta u Saruman u la ai jadu ïa u syiem jong ka, bad mynta u la don ha ka jingpym tip briew shuh. Hynrei mynta ka shong sa tang ha ka kti jong u Frodo ban poi kloi kloi sha Mordor ban pynduh pyndam noh ïa kata ka sati ba ka bor jadu jong u Dark Lord bad u Saruman kan sa duh syndon. Bad ka shong ruh ha ki ba kin ai jingïada ïa ki. Hynrei mynta ka la dei ka por ba kin leit shuwa sha Rohan ban ïarap ïa u syiem jong ka. Bad kumta u Gandalf, u Strider bad ka kynhun jong u ki la leit noh sha Rohan. Hynrei haba ki la poi ha ka ïing u syiem, ki la ïoh ïa ka hukum ba kim dei ban rah tiar pynmynsaw ei ei haba ki leit ban ïakynduh ïa u syiem. Bad kumta baroh ki la aiti noh ïa la ki jong ki tiar. Hynrei haba ki shakri u syiem ki la pan ïa u dieng duh jong u Gandalf, ma u pat um shym la ai. Bad u la ong kylla ïa ki ba hato phin knieh noh ïa u dieng duh na u tymmen. Bad kumta ki la ïoh ban rung shapoh. Hynrei haba ki la ïakynduh ïa u syiem, ki la shem shisha ba mynta u la don ha ka jingbym tip briew shuh. Pynban haba u shakri jong u Saruman pat tang mar ïa ïohi ïa u dieng duh jong u Gandalf, u la kem ka tieng. Bad u la ong ïa ki shipai ba u la dep ban ong ïa ki ba kim dei ban shah ïano ïano ruh ban rah ïa ki tiar ïaleh jong ki. Hynrei haba ki la pyrshang ban kem noh ïa ki, ka la mih ka jingïakhun, ha kaba u Gandalf mynta beit beit u la tur shajan jong u syiem. Bad haba u la law noh ïa ka jaiñkup jong u, ka rngai jong u Saruman ka la pyrshang ban thombor ïa u. Hynrei haba u Gandalf u la pynshah da u dieng duh na ka khlieh jong u syiem, ka jadu jong u Saruman ka la duh noh. Bad mynta u syiem u la tip briew biang. Bad u la ong ïa ki ba u sngew kum u briew ba dang shu kyndit hadien ba u la ïohthiah da ki bnai. Bad mynta haba u syiem u la laitluid ha ka jingdom, u la mut ban pynïap noh ïa u shakri jong u Saruman. Hynrei haba u Strider u la wan poi hangta, u la pynsangeh noh bad u la ong ïa u ban pyllait im ïa u, khnang ba un ïoh ban phah khubor sha u Saruman. Hynrei haba u syiem u la ïoh jingtip ba u khun jong u u la ïap noh, u syiem u la sngewsih kthang haduh katta katta. Bad u Gandalf u la ong ïa u ba mynta ka la dei ka por ba un pynkhreh noh ba kin hiar thma pyrshah ïa ki. Hynrei u syiem pat u la kyntait ïa kata ka jingong jong u, namar u ong ba um kwah shuh ban dang ïohi ba ki briew jong u kin jynjar. Bad u la ong shuh shuh ba mynta u la kwah ban ïalam noh ïa ki briew jong u sha kawei pat ka jaka, khnang ba kin lait noh na ki jingma baroh. Mynta pat u Gandalf u la ong ïa u Strider ba un ïalam noh ïa ki briew jong ka Rohan ba kin ap ïa u ha ka sngi kaba san ba un wan na ka phang jong ka mihngi. Ba u la leit noh nangta. Bad mynta u Strider u la ïalam noh ïa ki briew jong u syiem sha kawei pat ka jaka kaba kham shngaiñ. Bad katba ki dang ïaid ha lynti, u Strider u la sdang ban ïap mat ïa ka khun pyrsa u syiem. Bad katba u dang sumar ïa u kulai, u Strider u la ong ïa ka ba ka la dei ka por ban pyllait luid noh ïa une u kulai, namar u la ong ba une u kulai u la ïohi shibun ki thma. Bad katba ki nang ïakren baroh arngut hangta ki la sdang ban ïajan bha iwei ïa iwei. Hynrei haba u shakri u Saruman u la ïohi ïa ki, u la pyntip, u la phah khubor sha u Saruman. Bad u la ïathuh lut ïa kaei kaba la jia ha Rohan. Bad u la pyntip ruh ba mynta ka kynhun Strider ka la don ha lynti ban wan sha u. Bad u Saruman pat haba u la ïohsngew ïa kata, u la hukum ïa ki sipai jong u ba kin leit ban thombor ïa ki. Katba u Gollum pat mynta u la phah noh ïa u Frodo ban rung lyngba kata ka khyrdop ïong jong ka Mordor. Hynrei haba ki la syntiat shuwa, ki la ïohi ba ki sipai u Dark Lord ki la ap ktem hapoh kata ka gate. Bad haba ka gate ka la plie, ki sipai ki la rung lyngba jong ka. Hynrei katba ki dang ïakhongoi hangta, u maw u la kdiah bad jraiñ u Sam u la hap shapoh. Hynrei haba u Frodo u la ïohi ïa kata, u la hiar wut wut ban leit ïarap ïa u. Pynban ha kata hi ka por shi kynhun ki sipai u Dark Lord ki la wan ban ïaid nangta. Bad haba u Frodo u shem ba um don lad shuh, u la shu tap noh ïa u da ka jaiñ jong u. Bad hangta baroh arngut ki la rieh. Haba kita ki sipai ki la leit noh, u Frodo bad u Sam ki la mih noh nangta. Bad haba ki la ïohi ba kata ka gate ka la jan khang artat, kumta ki la ïeng beit beit bad ki la thmu ban leit rung lyngba jong ka. Hynrei ha kata ka por Gollum u la tan kynsan ïa ki bad u la ong ba kim dei ban leh shlur ban leit rung lyngba jong kata ka gate, namar u ong ba ka jingma ka la ap lypa ïa ki. Hynrei u la ong ïa ki ba un ïalam noh ïa ki na kawei pat ka lynti ba kin ïaid lyngba ka krem bad ka khlaw. Hynrei haba u Sam u la ïohsngew ïa kata, u la ong ïa u ba balei um ïathuh ïa ki naduh nyngkong. Bad u Gollum pat u la jubab ba u kynrad jong u um shym la kylli satia. Bad u Frodo ruh u la shaniah ïa u ha kaba u la ong ïa u ba un ïalam noh ïa ki na kata ka lynti. Bad ha kata ka sngi kaba bud, haba ki la poi ha kawei ka khlaw, katba ki dang don ïa ka jingïaid lynti jong ki, ki la ïohi ïa ki sipai u Dark Lord. Bad mynta ki la sngewthuh ba u Dark Lord u dang kynmaw bha ïa ka jingshah rem jong u kaba mynshuwa, bad mynta u la shim khia bha ha kaban pynkhreh ïa ka kynhun sipai jong u. Namar u la sngewthuh ba um kwah shuh ban dang shah rem biang sa shisien. Bad hamar kata ka por pat ki la ïohi ba la don sa kawei pat ka kynhun sipai jong ki briew kiba la wan ban thombor ïa ki sipai u Dark Lord. Bad ki la pynïap lut na phang bad la ong ba kita ki dei ki sipai kiba la lam khmat da u Faramir, uba dei na ka shnong Gondor, uba long ruh u para jong u Boromir, uba la pyrshang ban knieh ïa ka sati na u Frodo bad uba la shah set ïap ha u sipai jong u Saruman. Bad kane ka kynhun ka la ïoh kem lang ïa u Frodo bad u Sam, katba u Gollum pat u la lait phet nangta. La ong ba kane ka kynhun ki la sngewthuh bakla ïa ki ba ki dei kiba la ïatreilang bad u Dark Lord. Haba kine ki arngut ki la shah set byndi ha u Faramir, u Faramir mynta u la wan ban kylli ïa ki ba u la ïohi ïa uwei u jingthaw uba wan lang bad ki, bad u la ong ïa ki ba uto u dei uei. Hynrei u Frodo pat um shym la ïathuh hok, bad u la ong ïa u ba um ithuh ïa uta u jingthaw, bad um shym la ïathuh ei ei shaphang kata ka sati. Bad kumta haba la miet, katba kine ki arngut ki dang ïohthiah, u Faramir u la kyrsiew ïa ki bad u la ïalam ïa ki sha jan jong kawei ka thwei kaba u Gollum u dang kem dohkha. U Faramir u la hukum ïa ki sipai jong u ba kin pynap ïa u da u khnam. Bad mynta u la kylli na u Frodo ba mynta ngan pynïap noh ïa u. Hynrei u Frodo u la pynsangeh ïa u bad u la leit shapoh ban khot noh ïa u Gollum. Hynrei ha kaba nyngkong u Gollum u la trai sniew ïa u. Hynrei haba u Frodo u la ong ïa u ba mynta u dei ban wan noh bad u kynrad jong u, kumta haba u Gollum u la sdang ban kam shi jam ar jam, ki sipai u Faramir ki la kem noh ïa u bad ki la bret noh ïa u ha kawei ka along. Bad u Gollum hangta u la ïam namar u la sngew kumba u la shah shet kylla ha la u jong u kynrad. Bad hangta hi u la phla ruh ba u Hobbit u la knieh noh ïa ka sati ba kordor jong u. Mynta haba u Gollum u la phla shaphang kata ka sati, u Faramir u la ïoh jingtip ba ka sati ka la don bad u Frodo. Bad kumta u la ong ïa u ba u dei ban rah noh ïa kata ka sati sha Gondor. Hynrei u Sam pat u la ong ïa u, em, mynta ngi dei ban rah noh ïa ka sha Mordor khnang ban pynduh noh ïa ka. Hynrei u Faramir pat um shym la ngeit satia ïa ki bad u la ïalam noh ïa ki sha Gondor. Katba ki Hobbits pat kiba don bad u Dieng, haba u Dieng u la khot lut ïa ki paralok jong u bad u la kylli na ki ba hato la kin ïashim bynta ne em ha kata ka thma. Hynrei ki paralok jong u pat ki la ong ba kim kwah satia ban ïashim bynta ha kata ka thma. Bad mynta u Dieng u la ong ïa ki Hobbits ba mynta ka la dei ka por ïa ki ba kin leit noh. Bad kumta u la leit ban buh noh ïa ki. Hynrei haba ki la poi shabar na kata ka khlaw, u Dieng u la lap ba ki sipai u Saruman ki la dep ban pom lut bad thang lut ïa ki khlaw ha kaba shibun ngut ki paralok jong u ki la ïap. Kumta u Dieng u la dap da ka jingsngewsih kaba khraw, u la ïam bad u la pyrta hangta. Bad haba ki paralok jong u ki la ïohsngew ïa u, baroh ki la wan sha jan jong u. Bad mynta u Dieng u la ong ïa ki ba mynta u Saruman u la pynïap ïa kiba bun ki paralok jong ki. Hato kin pynhiar kyrpud ne em ïa u? Bad mynta baroh ki la ïa mynjur ba kin leit ban hiar thma noh ïa u Saruman. Bad mynta pat haba u Faramir u la ïalam noh ïa u Frodo bad u Sam sha Gondor. Haba la poi ha Gondor, u Sam u la ong ïa u Faramir ba hato u tip mo ba balei ba u hynmen jong u u la ïap. Bad u la ong shuh shuh ïa u ba ha ka jingshisha u Boromir u la kular ba un ïada ïa u Frodo ba kin leit ban pynduh noh ïa kata ka sati sha Mordor. Hynrei dei namar ka jinglalot bor jong u ba u la ikwah ïa kata ka sati, bad ka sati ka la ïalam syndon ïa u shaduh ka jingïap. Bad tang kumta hi ka sati ka la sdang ban pynkulmar jingmut biang ïa u Frodo. Bad mynta u la kren ramia ba u la ong ba u la wan, u la wan. Ba ha kata ka por u Rngai ha ryngkat ka Rakot ki la poi shisha hangta ban wan ban wad ïa ka sati. Bad mynta ka thma kaba shyrkhei ka la khie ha ki lai tylli ki jaka. Bad ha kajuh ka por, ha kaba u khun bynriew u la dei ban ïakhun bad ki Orcs ha Gondor, u Strider, ki Elves bad ki Dwarf pat ki la dei ban ïakhun bad ki 10,000 ngut ki sipai ba la pynkhreh jong u Saruman. Sa kawei pat ka kynhun ki dieng ka la leit ban thombor ïa ka shnong u Saruman. Bad ki dieng ki la pynïap lut ïa ki sipai u Saruman. Bad ki la plie syndon ïa ka khyrdop jong ka dam. Bad ka umsaw ka la syllad naphang bad ka la pynduh pyndam ïa baroh ki sipai bad ki jaka pynkhreh thma jong u Saruman. Katba u Strider, ki Elves bad ki Dwarf pat, haba ki la ïakhun baroh shi miet ïa kita ki 10,000 ngut ki sipai u Saruman, kim shym la lah satia bad ki sngew ba ki la duh bor. Hynrei kumba u Gandalf u la kular ba un wan ha ka step jong ka sngi kaba san. Bad haba u Strider u la khmih shaphang mihngi, u Gandalf u la wan poi shisha hangta ha ryngkat ki paid ïapom jong u. Bad mynta ki sipai u Gandalf ki la pynïap naphang ïa ki sipai u Saruman. Bad kumta da ka jingsheptieng kiba la im ruh ki la leit ban phet ban rieh shapoh khlaw. Hynrei ba mynta ka khlaw ruh ka la khie im. Kumta baroh ki sipai u Saruman ki la shah pynïap lut. Katba ha Gondor pat u Rngai uba shong halor ka Rakot, mynta u la wan hajan jong u Frodo. Bad mynta u Frodo u la mut ban deng noh ïa kata ka sati. Hynrei hashwa ba u Frodo un deng ïa ka, u Faramir u la siat ïa kata ka Rakot da u khnam jong u. Bad kata ka Rakot ka la phet noh nangta. Bad u Faramir u la pyllait noh ïa u Frodo, u Sam bad u Gollum ba kin leit noh nangta. Hynrei mynta ka la mih ka jingïashrut kaba khraw hapdeng kine ki lai ngut, ha kaba u Frodo um kwah shuh ban leit bad u Sam. Bad u Gollum um lah shuh ban shaniah ïa u Frodo, namar u sngew ba u la shah shet kylla ha u. Bad ka jingïaid lynti nangne shakhmat kan long ka jingïaid lynti kaba dap da ki jingma. Bad ban tip ïa kata, ngin ïa peit pat ha ka bynta kaba bud. Khublei shibun.